Hakane ka step ka bamantang ayo abyang bawanra shepi na kaktin ka ba im ka jong oblay bat ukok bat umakok une ukok ude ukhon jong u shem ukhon ksiu jong u shem bat une umakok pat ude ukhon baar jong u japhet tekine ki ar ngot kibrio kiba sensarang ba ong kaktin oblay kiba sensarang ba haka perthei bat to ngin phai pat sakaktin kejong oblay hangno oblay ula penrem yaki kidai ban do bandam sisindon nakane ka perthei haka kikam apostol khalai khat khandai ula pendu yaki hinyo teli kijai benriu hari kanan bat u la pelong ya kipai jong u ban yo kenti hakari pi hakane ka benta u jisu hachwa pa u ai ya kari Israel wa shwa pa u ai ya ki jai benriu ke jong u ya kari Israel ula pendu pendam shwa ya kine ki briu ki bar shong ki basa hakane ka ri Israel kila don gibriu ke basta menshwa ki ba sencarang ba angga kdeno blai but kini ro kide ki juhi kide ki khon ki jong blai hi ki ba blai hi ula jit na do nong kong gisngi hi tang ba ki la le don bor palat kila sencarang ba kim don sho kata ka mesin ban isen a ya kirit kirya bat kila le don bor hadu kata kata but une ukok usong sakende ki than Asia mo Israel hi kamto Israel India China, Russia, but tater kine githan Asia, but lada pipai but lada pipai hagimap jong ka perthei but une ukok udon habangla udon kajai chungu habangla but hane ha Assam ro udon markhap pot ka jong ka Meghalaya don markhap pot ka Meghalaya but ha ka ta ka chingking ma putra udon une ukok te ningi phai pat saka kari kaba une umakok usong une umakok pat usong sari sa te sa sepngi sa te sari Amerika not Amerika mo usong satu kithan udon ka jai ka khong ka jong u bat kidang ai kerteng kidang ai nam ya ka ta ka snong ka jong ki umakok tabat khane ha Assam bat hane ha Bangla ki ai kok tekine ki brio kiba ublei ula isi ya ki hadu kata ublei ula bitar ya ki hadu kata te ngapen kan mau ya phi balei ublei ula pelai ya soitan hakashi hajar snem menchwa namar tang na kadaw jong kine ki brio namar kine ki brio ki jong ukok bat umakok ki ba sanchar don bor haka perthei na bakut ka perthei sa bakut ka perthei shwa kashi hajar snem menchwa u soitan Lucifer ula syukur ya ki angel ki jong ublei habeneng bat ki la yele prasha ya u bat ki la job ya u dakaktin ka ba im ka jong ublei bat kila bread yo arsut chakane ka perthei bat ublei ula ai da ukunjri nar jongu bante ban khum ya usaitan si hajar snem pura bat ublei ula shon da ka mohoro ya katala ka jongu bat kila bread yo hapo ka wa yo pratis hapo ka krem yo apertis ka patok ka jongu usaitan bat hangta usaitan olane la shongsa hapo ka krem yuwa pratis hapo siajar snem pura thik hadin balakut ke siajar snem tongin pule na kajing penpau yones arpho new prakhandai anda lakut ke siajar snem on sapalai ya usoitan naga bendi jongu unmi ban syukur ya kijai benriu kibadon baro saudong ka perthei bat ban pinkre thma ya kipa ya pom jong ukok bat umakok kibabun kat usyap ha kaduryo kila hiar thma ya kari baro kawe bat kila kerkut ya ki nongba ba it jong kiba la sher dara kipa jong ublei henry lawan hiar kading na beneng bat ka labam du yaki hangne philasyo tho mot uni ukok umakok ula sensar don bor ula sensar rangba hakane gari Israel bat hakine ki than hi boro saudong ka Asia bat ula sedang ro ban her thma ya ki pai ki jong ublei ya ki pai ki ba ublei ula jit ya ki Israel bat ublei ula ker lada ya ki da ka slap da kala air
bat lawan kading na beneng bat ublei ulaka yaki kum ka kenro une u kok umyo shu ban thombor ban penyap yaki naphang bat une u soitan umyo lat shu ban penyap yaki pai kijong ublei haka perthei borok kawai namar une u soitan nganoi phi habalakut kasia jarsnem une u soitan ublei hi ula ai lat ye soitan ban hiarthama ban thombor yaki breu baro haka perthei na kine ki pai ya pom kijong ukok bat umakok bat ublei ulaker lada yaki jai benriu kijong u bat daka ding daka slap daka naile bat ulaker ki sbak kim yo shu kine ki pai jong ukok makok ban penyap yaki pai Israel daka bor kijong ublei si bentapat ublei ula ai lat yo soitan ba un hiarthma ya ukok yo makok ban yo kalat ban le shaw ya kibriu kijong u nakari Egypt hakapor baki pai Israel kila sha tan marau kila shong marau kila sha te marau hapo ri Egypt bat ublei ula ai lat yo soitan bu soitan o hiarthma ya kari Israel bat yo kok yo makok bakin ya dung ya su da usum da ka wailam bat ublei pat u ai lat yo Moses bu Moses ule shaw pat ya ki pai Israel boro naka snong Egypt ban wan shaw ya ki shakari Israel haka ne kisnem saw posnem ublei ula ailat yo Moses bo ule shaw ya ki pai Israel na Egypt ban wan shaw ya ki shakari Israel bat ublei ula ailat yo soitan bo un penyap ya kini kibriu rangba ya kini kibriu rangba jong ukok makok bakin hiarthma usaitan ya ki batkin daya penyap ya dung ya suhi paramaki andala kut kata ka saw posnem bo ublei ula ailat yo Moses bo un wan shaw ya ki pai Israel na ri Egypt da kabor ka jong ublei bu ura da kabor la jong bat kilakap ya ka duriau basaw bat hadin balakut kata ka saw posnem bat kine ka jing herthma jong usoitan hakane ka snong Israel bat yokok bat umakok kilaya yap phon barokhai bat ublei ulawan pen yalam yakipai Israel syakari Israel ulawan yalam yakipai Israel kiba Moses ula yalam nakari Egypt bat ublei ru ula yalam yaki syakari Israel bat hangta kelapoi hakari Israel ka ktin ka jong ublei ka ong kiri Israel hado hnyau benai bakin penkhoi bakin tep yakine kishing baro ke badon hakane kasnong Egypt kasnong Israel ban penkhoi ya kasnong Israel nakane ka medyap jongki neki pa yapom jokin neki perton thma ke jong ukok makok te kaktin ka jong blai ka ong pat hak Israel lai phonyau iwe khatsau to ya thu ha kine kishing bakin shashkor ya kaktin utrai ngan sabu mensem haki bat ngan sa pen imbyang ya phi ngan sa ai hapi ya kithit bat kidok sa bat ngan sa sop ya phi da kasni do hangta phin satip banga long utrai pi hangne ba utrai hadin ba ula pendu pendam hadin ba ula ai lat yo setan ba un le thma ya kine ki pa jong ukok makok bat uble udang isn e biang ye ki sachisin bat uda wan ya lam ya u exkel ba u wan page ya kanne ka them ka bat bread ya ki medyap jong kine ki sipa ya pom ukok makok ha them ulum jong kari Israel bat u ya lam ya u exkel uble bat ula ong hau exkel to ong hagine kiching bakin kala ka bamut bakin snap bakin shashkor ya kaktin ka jong blei khnang ba blei u a yaki uthit ka doksa hakach ing jongki khnang bakin la ban imbyang sachisin mom te hadin nang tapat ublei pat uloong haka hadin jong ka sia jarsnem menshua uno no briu bala kala ka bamut ula sensar shirta bat si junam bat ublei habneng ta hadin ka sia jarsnem uto ubriu ubamshem kelak bamut nakane ka ing jongki ka baki layap them hakane ki ulum hari Israel hakat hauthem lum harut kaduryo bayong kim shem lakala bamut kitu kimut bakiladu ya ka jing im ka ba arsin bat kiladu ya kata ka jing mi pat ka ba arsin nakibayap
te hadin baki tu ka Chejar snem hadin baki layap mot kitu ki layap do Kim Don Chu kata ka jing im ka jongki ne habneng ne hadujok ne hang no Kim Don Chu kata ka jing im ka jongki kamut ki layap do chi sindon te hadin ka tu pat ka ar hadin ka tu ka chejar snem pat ba utu ka ching ka bala kren ka bala sha skor ya ka kten ka jong blei u la kren na ka tu ka ching ka jong u ha ka tu ka them ha ulomba jong Israel kamut ula imbiang hadu mentang haula sensar lang bat ublei si junom nadu kitu kisnem hadin ga siajar snem hadu menta kila syong lang bat ublei habneng haka khet ke jongu blei ngihang ne ngi siot tho ba u makko ukok bale ki don ukok udon hande ha bangla bat ha asam bat kila imbiang na kinde kishing ke bala yap them ha ka tukapor ublei ula ai biang ik kamsim ka doksa ka jongki bat kila yap het chnong chane ka thain ka jongi chathan asia kande ka asam bat ka bangla te kane u makok pat u ble ula phai shu bat uru la yo kata ka jingmap no ble ula kala ka bamut na kata ka shing ka jongki bat ki lu kila yo ban phet nong no cha ri Amerika not Amerika mo tahata ka daw ta phi page na kane ka map khnang ba phin tip ya kata ka jing sisa tangkin ne he khoble sibon to se bha like share but subscribe but to send ru shaki perlok ke jong phi khnang ba phin yo ya ki khobor ki ba man ka tayo na one channel jonga tangkin ne khoble sibon